Penbena kilat patai kubor, ompat pentikena ke sorkar. Menjur ke sorkar umudi, ban bahak lai persen, ki konstituensi ya ki kentai. Kat kum ki kubor haka kat pratrik unailur. Kilat patai kubor na ritor, haka mit la sengi ublay. Kala penbena, baka kenhun menteri lane kabinet, jong unarin ramudi, kala syong jing yelang ban ai jing menjur, ya ka anyrew, ban bahak lai persen, ki konstituensi Lok Sabha bat ying darbar tho any ki jela ya ki kentai. Henry kebakum kata kajing penbena kampat syam lawan setia na kaliang ka sorkar na kadau wa om syam la penlong setia ya ki jing yelang bat kilat patai kubor hadien melawai ke jing ya kendu ka kenhun menteri ki kubor na nong ba New Delhi kilai turu bahadien bala ai jing menjur da ka kenhun menteri ya katei ke anyrew en sawan raksyen hador bar parlimen. Maria penbena bakan don ke jingyelang ki kenhun menteri menta ka janmit ha kapor nriu siteng kabadairu ka sengi sedang jong kador bar kerpang ke parlimen ki bebun kila ap kmi lenti ayu ke sorkar umudi kan penbena. Henry kam syam ladon setia kano ke jing penbena ni jing pentim. Tang ba ha kani ke sengi kila don ki jingyelang ha padeng ki menteri u Piyush Goyal, bat u Prahal Joshi, bat u Amit Shah, bat juru, bat u Presiden ke BJP, JP Nanda. Kaladon ke jing tarai baka kenhun menteri, kan ai jing menjur halor ke any, ban bahak kerpang lai persen, yaki kentai haki konstituensi Lok Sabha, bat ying darbar tau any. Lane ban ai bahak yaki udar bakwot kelas, lane ban wanra da ka any, ban penlong bej tang kawai ke election lane ban wanra ya ka anyrew ban penkela ya ka kerteng jong kari India syaka baharan. Henry kilat patai kubor na nong ba New Delhi kila pentim bakat kum ki telong kubor ka kenhun menteri kala ai jing menjur ban wanra ya ka anyrew ka baidei bat ke jing baha lai persen ya ki konstituensi Lok Sabha bat ki yang dorbar tau any kane ka anyrew bala penkre haus nem arah jar pra kala syusa kumtu nadu baka Raja Sabha kala ajing menjur haus nem arhajar sipo. Henry ya kani ka anyrew om syam lawan ra setia hapo ke Lok Sabha. Watla ka BJP bat ka Kongres kilaju kersan ya katei ka anyrew. Henry kila don ka jing persya na kiwei pat kiseng bat ka jing dawa ban ai baha lem ya ki kenhun badang sa dien hapo kani hi ka anyrew. Sa kawi pat ke kubor kaloong. Kei kebanjia Meghalaya pat lada bha lai persen ki konstituensi assembly ya ki kentai ki kubor jong ka kat pratrik nailur hadien ba kilat patai kubor na nong ba New Delhi kila penbena ba ka sorkar Narendra Modi ha kamiet jong kala sengi ublay kala ai jing menjur ya ka anyrew ban bha lai persen ki konstituensi Lok Sabha bat ying darbar tau any ki jela ya ki kentai kila don ki jing keli kei kebanjia ha Meghalaya lada long any kane ke jing ai baha kerpang ka Meghalaya ka don riu phau teli konstituensi ha ka san pusan teli ki baha ya ka schedule tribe kat ba san teli la penlong ya ki kum kita ki general konstituensi ha ka ba wat ki bomdai ki schedule tribe kila ban yakun lada ka te ka anyrew ka ba ai baha kerpang ya ki kentai ka trei kampura na kin riu phau teli ki konstituensi kat khandai pon pra lane ar phau teli ki konstituensi kin lech cha ki kentai kumba ka long menta ka ying dorbar thau any ke jela ka don tang lai ngut ki kentai ki belong kum ki MLA ka kong amparin lengdo ka kong Santa Mary Shela mai ni di Sira namar kata ka jela kampat kot setia sya kata ka lai persen lada simba katei ka anyrew wan ai bha kerpang ya ki kentai ka trei kam shisha ha ka ying dorbar thau any Lok Sabha ka bamenta nyopu prangut ki MP ki dei ki kentai bat namar kata hidang duna wat ya ka khatsan persen ha ka dorbar ka badon sanspa sau pulai ngut ki khon ha Raja Sabharu ki don ki kentai ki bedai ki MP kalong tang kumba khat sau persen bat kane kalong kat kum ki jingkheng bala ai da ka sorkar ha parlimen ha uno pra arjar arpuar kublai sibun insai sempat hakiweki kubor